Shubor nakaslem jong unong san Hima. Hakastap perngap jong gesngi tho dieng ki Runar bumla ban itho durkman. Kilalet ban Kawang Petrol bom yuk Ophis jong ke National People's Party ke badan halachumia Shillong. Karkum ki khubor beli alum le yatho bakani gala ja hakapor san beje ei minstap hak ba ki ladan Ngut ki Runar ki bala Kawang Petrol bom hakati ke Ophis. Hakani ki jinja ki pulit ki dan ban pahara Ophis NPP Henry Kim shimladan kanu jing minsa. Lei baki pulit kila khang kerdap no yuk Ophis ka party kenang ban Leit na kinu jinja.